Ka jingpule na ka shithi banyngkong u Paulus Bakhuid sha u Timotheus, ka lynnong kaba 2, ka dkhot 1 haduh 8. Nyngkong eh nga kyntu ban pynlong ki jingkyrpad, ki jingduwai, ki jingïasaid lem bad ki jingainguh na ka bynta ki briew baroh, khamtam na ka bynta ki syiem bad kito kiba don ha ka bor, khnang ba ngin dup lah ban im jai jai khlem jingwet ha ka jingriewblei bajanai bad ka burom. Ka jingduwai kaba kum kane ka long kaba bha, bad U Blei Nongpynim jong ngi u sngewbha ïa ka. Namar u kwah ba ki briew baroh kin lait im bad kin ïoh tip ïa ka jingshisha. U Blei u long uwei, tang uwei ruh u ksiang hapdeng U Blei bad ki briew, U Khrist Jisu uba long u briew, uba la aiti ïa lade kum ka jingsiewpuna na ka bynta baroh. Ïa kane ka jingshisha la sakhi ha ka ïa kaba dei. La pynlong ïa nga u nongpynbna ïa ka bad u apostol, to ngeit ïa nga ngam lamler, hynrei nga kren ïa ka jingshisha. U nonghikai ïa ki Jentil ha ka jingngeit bashisha. Nga da kwah ba ki rangbah kin duwai ha man ki jaka da kaba rah shajrong ïa ki kti kiba khuid khlem jingbitar bad jingïania. Ka ktien jong U Trai. Ka Salm 28, ka dkhot 2 bad 7 haduh 9. To sngap ïa ka sur jingkyrpad jong nga, haba nga kang ban ïoh jingïarap na me. Haba nga kner ïa la ki kti sha ka jaka kyntang jong me. U Trai u la shan bor, U Trai u la ri ïa nga, ha u ka dohnud jong nga ka shaniah. Nga la ïoh jingïarap bad ka dohnud jong nga ka shad kmen. Nga ainguh ïa u da ka jingrwai jong nga. U Trai u long ka bor jong u paid lajong, ka jaka rieh ba pynim ïa kiba la sleh jong u. A to pynim ïa la u paid, to kyrkhu ïa la ki jong. To long ma me u nongsharai jong ki, junom to bah ïa ki ha ka tyrpeng. Ka Gospel katkum u Lukas, ka lynnong kaba 7, ka dkhot 1 haduh 10. Haba U Jisu u la dep kren ïa kine kiei kiei ha ki paidbah, u la leit sha Kapernaum. Uwei u rangbah shispah u la don u shakri ïa uba u ïeit shibun eh, une u pang jur kum ban ïap. Haba u la ïohsngew shaphang U Jisu, u la phah sha u da ki rangbah juh ban kyrpad ïa u ban wan bad ban pynkoit ïa u shakri jong u. Ki la wan sha U Jisu bad ki la kyrpad jur ïa u. Une u briew u dawa shisha ba men sngewlem ïa u. U ïeit ïa ka jait ka kynja jong ngi bad u hi u la tei kawei ka synagog na ka bynta jong ngi. Kumta U Jisu u la leit ryngkat bad ki. Ym da jngai shuh na ïing haba uta u rangbah shispah u la phah ïa la ki lok ban ïathuh ïa u, Ko Kynrad, wat da pynshitom ïa lade. Ngam dawa ba men wan hi sha ïing jong nga, bad ngam sngew ïa lade ba nga long uba bit ban wan ïakynduh ïa me. Shu kren tang da ka ktien bad u shakri jong nga un koit. Nga ruh nga long hapoh ki rangbah shipai ba kham halor, bad nga don ki shipai hapoh jong nga. Nga shu hukum ïa uwei khie bad u leit, nga hukum sa uwei pat ale bad u wan, nga hukum ïa u shakri jong nga leh ïa kane bad u leh. U Jisu u la lyngngoh haba u la ïohsngew ïa kane, u la phai sawdong bad u la ong ha ki paidbah kiba bud ïa u, Ngam pat ju shem kat kane ka jingngeit. Nga ïathuh ha phi, wat ha Israel. Ki nongrah khubor ki la leit phai sha ïing uta u rangbah shipai bad ki la lap ba u shakri u la koit. Ka Gospel jong U Trai.